Daga jinkman na hagani ka sngi ngawan biang shafi gaban aingu yu play ba ngalala ya gaban wan ra biang shafi gani ka jing hikai bat ngadanget ba ublay un kur khu biang ya fi daga ni ka ktian ga jong try ga ngadan ban pen i mentan sngi ngala kren ya shibon ba ha ga jing dai ba ga jing khu slai bat kum no ban job ika ngalamut bagan sangi no ban kren shipang gani ga topic ngala perkhat bangade ban keren no daki waypat ki jing hikai ki ba khamdan kam susu andrai hadien banga puli ni ga bible but hadien bangala persangi ga ban penle jingmot malaga por gi jing hikai be ki jing keren ki bangi dan malag sngi na mga tip bon pen jong fi ngap but fi penle jingmot but fi yo jingmon toy fi yo jingr khu na ki jing keren ki banga persangkat bala ban ai sabaro ki briukat ki batre ki ban ngap ban yo snow da ka wega jingmat ba ta galang ba ni kwa ba long ka jingger khu che ki go bon ba ki brio ki ba dona plen ga jing ki bam la setia ban yo ngau tin ga jong play ki bam don ka lat ban le chi jing seng ki bam don lenti ya ga ban yo ya ga jing shai ga ba kham biang na ga tin ga jong trai na ga daw kat kum ga jing ai ga bo blay la ai hanga persyang ga ban pentri kam hok ya ga ta da ga banga shimi ga tin ga jong play ban ya kira ni pi menta la kumba shispa saupu pratali kini ki jinkren ki banga kren lengba kini ki voice message la ni kini ki jinkren ki banga ai happy kini ki audio but ngadanget balengba kini ki voice message ngayo i di jar ki bri ki pen but menta ngayo i man la ki sngi ki bri ki wat yaki ngala kren ki video ngala kren keleng but ngadanget ba sashi sin pat meta ki sngi nganom sange i ga banga nyai kren hot wat ladang adon shibun ki kam ki banga hap ki bangan pendep ndrei ngala shimi gini ki commitment ani gini ki rai ya ka bangan keren ni gini ki jing hikai shifi knang ba finum du jing ku bo saitan unum la ban job yifi daki eki bo dan hagalenti ki jang o te menta ki sngi hot nganom keren shu ye ju ka topic kum banga ong yifi ha ki jing dei ban kani kan nong rem ong kum lung in job ye ki jing ku slai la ni ma ka jing ku slai kum no ban job ye ka hagani nga kwa ngan ong ifi kumne ngan pen ifi ya ki hnriu tli ki nongrem na ga ktien ga jong blay tang na kwe ga lenong ngan shimi gini ki hnriu tli ki nongrem ba la da fi nang gini ki hnriu tli ki nongrem pin job igi jing kuslai jing igi jing ele igi jing em na ka ta daw khnang bakan bet ngan bu kertang gini ki jing hikai jinga ho ka le ga ju hi ka banga beteng biang gini ki jing hikai ga bo ang ka jing kuslai bat kum no ban job ya ka Hendai ngan ai dah kau pergi kerteng, kau bangga sengutanat, kau bangga set puli gini ke sam, bat ngakuat ngan sim na gini ke sam. Ya kaban ai sepi nrut li ki mau nongrim, ki balong ki long ki nongrim, mau ki mau jam jong ke jingya lenti ki jong pi. Ki bala da piyo ya kini ki nrut li ki nongrim, nganut ban ong ke jing im jong pi kenom syak rem hagi jing kuslai, hagi jing pen rem, hagi jing ele, hagi jing hagi jing kendu jong ke jing im. Pinum syak rem, pinum poi, pinda poi hagi jaka ke ba. Maaf ya lenti hagani ke perthai vinu i ki kim julang sa kum chu ki kelama lagi por ki bobon ki pila shania ya ka tu ka kam pi i ka tu ka kam ga we ka por ka klem long shu ka kelano pila shania i ki tu ki brio ba din ki tu ki brio ki klem yang sa kum jo nang ta pila persyangi ka ban shania ila di haki ki but piyo i bagi tagi ki klem long kum jo kum bagi depan long nama mdan ka bahagani ka perthai ka balong kum jo nrengi te bau Jesus Christ udah ujo menin mentasi ki bam jukut udah blay ubam jukut labat ki nongrem jong ke ketien ke jong blay ki dai ki bas scam sha bam jukut ki dai ki nongrem ki banom ke labat la da pisania hakini ki nongrem ki ba pisngo tho na ke ketien ke jong blay finu i ke jing im jong fi kan scam ba pina ban yang bania chikmat ba pinum klumar ha ke jing ai ti jong fi baru try fiu i tang ngi i ki priu ka ni ko we ki bangi sham filap ba nda haba brio u yekendo bat ke brio la singan chu ainu ksai fi kindiat kana mu pin shai nda brio yekendo bat ke brio ko po budang samla la shania ika bat ke tu ke brio ko la shania yu hadin be ke dep it kho ta de ke le shong fi i teng kadang don ke jing kala pedang ke jing shania fin lap pi lok ko la no la ni lok ko la no la ta ki marriage vows ki ong ki jing smai po ka jing to shong ko rem kidang kala
kidang kala ba kim sim la ne setia haga jing em ju ki brio ba din ba kira kala nang tu hadin ba kila yo khon ki khon kila kemen ba kila perkhat bang ila yo ini ki khon nang ta deng ila kemen nang kini ki khon yo iwe argo re hadin pilap ba ki khon lu ki kala na ba ki poi ga jing em ka bam ko ngo na ki ya filap ki ek long ba kumta filap ki don ki brio ki ba ya ta ki bi shekri lang try fili mut chibon ki ek fili ya fili shekri try kita bar khat ki kala lu ba ngakwa ngan ong fi ki ko por nang nag ni ki bam dan am ni ga perthai ga blang permanent ga scam ga ba mo ga pila pin chan ya baro ga ba pidan na ga ni ga perthai ga dai ba pin tip ba baro kala ban kala ga no no ngin rai tang ni blai bu ngi shekri u blai bam ju kala ba ki jinkular na ga tin ga jong blai ba ki nongrim na ga tin ga jong blai kinom kala lanu ru temata ga sngingan ben ipi ya ki hindre tu liki nongrim nagani ka tin ka jong play kumno bangin job ya ka jing khuslai lani am detang ka jing khuslai bangin job agar jing am nesingan ai ka tengum ta kin ri tu liki nongrem kumno ngin job ya ki aka hagani ka jing am kata ka de ka bang ko kan hikai fi tang na ka wai ka sam ka ta ka de na ka sam ka balai punyo na ka khat ka baning kong hadu ka khat ka pra ngini pe kidan ri tu liki nongrem hangni ya ki bangan kata biang kendiat ya ki bangal adep keren hagani ke jingku slai lesingan kata biang namar ba ki de ki nongrem ki beskem fi pule na gani ke sam ka balai pun nyau tongan pule fi gani ke por dan nrut ligi nongrem ki bangan pule na du khat beningkong hadu khat bapra tongine pule shwa ba din ke tangan sa ai fi ya kini ki nrut ligi nongrem ka beningkong tangini puli na do sam ya ga sam ga live nyo no do khat ubedin ko ngam banong tangini puli wat pen khus la ya la de na mar ki nong les niu limne wat bishni kita gi bele bom hok na mar chen chen on ot no iki kum uplang ba gi nyap stai no kum uplang ob jerngam shani how try le i wo bha shong ha gari be i ga jing shisha to pen sngo bha ya de how try to na ai me ga jing kwa ka do no chong me to IT laga lenti hau try to shania aro u te un pelongika un pilmi no ega hop jong me gum gajing shai bar gajing bishar jong me gum gishitang sngi shong thai hau try bet up cha slam mi u at pen kuslai le de namaru tau bo man ba laga lenti bet namaru tau brio bo pendep e gajing perkhan ba boman to why no na gajing bitar but e no e gajing wat shla wat pen kuslai le de kalam tang shaga bele sneu na ba yiki nong le sneu on ot no ndrei kita gi ba up hau try kenyo kenti yakari fi kani gaktian kabang ngakwa ngan pen i fi gani gapor lese ngakwa ba pen yo bahangan ai kin riu nyau to ligi nongrem lese ngan ong no komne ngan ai fi nyau to ligi nongrem nagani gaktian ko jample lese dan nyau to ligi nongrem gi ba kraw palat ngadakwa bangan ai fi bro nyau to ligi ni gi nyau to ligi nongrem kiba laban ong na kitien go jong blay don shoot da ko way pa nongrem ka bang kwa ba pen ya ga ni jing em kini gi nyau to ligi nongrem kidi ki maulanai ki mau kordor to jing shakri blay ha ga jing ya len ti jing to ngan pen ifi baro nyau to li but baro nyau to ligi ni nongrem kin kalalong kin nongrem ki scam ya ga jing em go jofi to ko banin kong nagani ka sam ngini pe ka baning kong kadai nagani khat ka baning kong ko boong wat pen khus lai yaladi kata kadai nongrim ka baning kong ngakwa kan simtang Thailand ipoy ni baning kong mau nongrim mu baning kong udai wat jupen khus lai yaladi ngakwa ba pinda snga pahaya kata ngala keren lagi ni ki voice message nga bala dep baro igene kendiat ngan kata biang igene habang ong ifi habang bible ko ong wat pen khuslai le dik ka hukum kadai ka hukum ka ba blay aingi kadai ka kenja command kadai ka ba blay kwa ba ni uda aida ka command no blay kadai ka ba ka balong commanding ka ba don ka bor apa jongka ka ba blay don authority abu ai gini wong yang nga ba de pigi ba shekri blay wong wat pen khuslai ladi balay wong kum ta wong walay pen khuslai kinong le snail lemne wat bishni ta balay bom hak na marchan chana na ki kum plang ba on yap stein no kum plang ba jengap
Kaya ikaw pangamot man ang ni ngam krentang iya kata iya ki brio ngam krentang hang kren ba kam dei ngi ban pen kuslai ya ka eka eru aga jingem wat la da pila dei ban kuslai ru pio igi yeng jong pi la dei ban kuslai pio igi kon jong pi pila dei ban kuslai pio igi kme ki pa gi jong pi pila dei ban kuslai pi pet ka kam ga jam ga dei ban kuslai pi pet ka jingka jingkia jong pi pila dei ban kuslai pi pet ki igi bo bon ki pi ya le ti ga jing pila dei ban kuslai lebih pet Jepang ka jinga dei jong pi yin sam pila dei ban kuslai Hendai ka Bible ke kaong gini kitian wat pen kuslai yala di. Nak ta kataw nga da duay man nga snibo blay un ay border fi da gini kitian. Baka point ka baningkong jonga namang anum yung an keren jirong. Ka point ka baningkong jonga man nga snibo day wat ju pen kuslai yala di. Wali pen kuslai yala di. Nabila ikatan nai pen kuslai. Ay blay un yung EFE. Ba pim tre ban pen kuslai la di wat la daka ka jingi kundu jong pika kat no wat pen kuslai la di namar ka tak ka de ka nongrim ka baning kong kabu setan un do nong ipi shilenter namau setan uday u tolong jong ka jing kuslai un wanra ipi de ka jing jang ki harukom ya ka ban pen kuslai renga kwa babin ya le persya yo setan mde de ka bapi dumok de ka bapi be de ka bapi le ka wepat ngakwa bapi num pen kuslai ngajukan mau yo way brio bu crowd tau de Martin Luther nga pule we jing tho iberet chong nga snot nat palat bo ong hakawe ga met wan yeng uthia bat shiteng met yo sno badon bayat brio yeng jong bandaw yo sno bayat badon bayat brio no thang de ti sharak iberet ndaw ki wat klang ga yeng de ti mambati ulap hapo kan dong yo saitan bo yeng kanjak so Martin Luther uklem be uklem dumok ru uong penban kumne o day mo me ple but day na katagadaw ulet no utap op dakana utia usun karu yo tia uong nganda human step dan syo fi katakada ge jingim teng ngiyo iga jing nang tangi yam nang tangi mare keleng nang tangi pertabriu nang tangi long panik nang tangi kikus lai nang tangi shepting nang tangi klumar bat nang tadengi khon ngakhwa nang pila da pisu nang banum pen kus lai ladi Tia khop ya blai un kur khui fi namar ka jing la banum pen kus lai kadai ka jing long ka jing ai ka banau blai nadu mata ka singa tuai bo black un ai bor fi ni ga point ka baning ko nganam kren buon namar ngaladap kren ni gi point gi voice message ki baladap renga shikwa bangan pen i fi ga baning kong tam ga baning ka sam ka ong wat pen kuslai yeladi ka baar nga kwa ngini ya stat ka baar ha ka khat ka balai ong kumne to shania how try fi kita gi mau nong rem ka baning kong wat pen kuslai ka baar shania how try Fik ni kektian ke bang shani au try teng ni la isu snow ya ka laban on ru dang kena adu mentangai snow ba ini kektian tho ayeng tho aki frame dur aki calendar niam gini bat nang tade yo snow ki brio nang ta pulega bible ni i ba kektian ki job like oh shani au try herek ni klem shani au try Fim tiap ke sam ke besis pa arpusan ke dekat ke bening kong no kong kita ke besyani au try ke lang komu lum seyon obamla ban penki lada pinang ban syani au try anam tan menu bala ban penki ke jing em ko jopi ke ni ke boong syani au try mi kade ke tien ke ba kraw pala teng ngim jula ban syani au try Tentang ngi shania outra ni dang shania aga spa ga bangidan. Ngi shania outra tentang dang shania aga jinang jing start ga bangidan. Tentang ngi shania outra ngi dang shania aga brio. Ngi dang shania aga egi bangidan saudang. Finga kwa ngan ang fiaba ang shania outra blay kwa bangin bread lot ngomong kwa ngi banginum bo igi jing shania jingi haga egi ay ngo blay bidon ga pisa ay ngo blay bidon ga jinang jing start ay ngo blay bidon ga brio shibon ga bila ban yan ay ngo blay na ka bantaki egi bidon ga jing emdray u blay kwa yang ay fi bangin bo igi jing shania hakita gi egi namar u blay usnotan nat yang abe de fi banginum shania fi ngasya yo igi ni khot ngasya sultanat ngai piru bi tip bon tali gini khat ba amot bana bon ngot bisa ya puli gini khat kita kadai nak kita probab kalanang ka ba lai la ngam bakla gini khat ursan ka ba ong gini kiten to ngai how try da la ga donut baro but what shania halaka jong jing champang kanungan na preng jong fifi ong shania how try na khle jong fi ko man pai
Bat kedua bat ko nga shania utrai pi ruai ru igi jing ruai no trai nga shania ame henry kata ka jing ruai kami na shintor kata ka jing ruai ka shimi na kata ka jing tip jong pi ka jing ruai pi pule ka bible na ka pi shu duai pi shu ang trai nga shania ame henry ka khli jong pi ka klumar kekelumar balai namar pi klem shania hautrai pi shania ala ka jong jing shampang ngkhwangan ong pi menta gisni ai kani ka ktien ka bang kren ka ba ar ka ba kani ka sam ka ba lai punyo ong ka ba ningkong ong wat pen ku slai ka ba ar ong shania hautrai la da fila ban shania hau blai finu I u blai u dei u besngoten lat ban ya yat ba gibriu Kibala ban shania lut hagajing krau gajang. Ni klem la ban shania tayo blay. But nga duay mentagasni. Bo blay un kta ifi dagan ni gaktian kabang ong ifi ngan kren kandiat namala dengan kren baro nyotli kan day gabe Hele nga kwa ngan ong ifi agani gapar kabang kwa ngan kren mentagasni kadai ba ngan kren kandiat kenang ba finduk pulih mo pi yang ni gasam ka balay punyo ka ba ar ka bang kren kadai shania hautrai mo si sin nga la ay nuksai fi haka kamba ka banungkong ka bau jisu le ta de ban pen kala wani ko bikin mau ka mary ka wan show jisu ko ong kim dan wan show jisu wang ngatan ka mayu bat ha ko ka brio ka por jonga kampat boy ai ngui ublay ba ka mary hadin ba kala dep it ho ka klem kuslai show kala shania ha ba kala dep it ho fi ka ta ka de ka bang kwa nong fi teng ni klem shania wat ladangi ngan ong fi kani ketian fi ka jing shania kadai ka jing ai no blai ka jing shania kadai ka krau palat haweng ye ka jing shania na ka yeng jong fi finlap ka yeng jong fi kadai ka bu setan un ye le kai lada ka yeng jong fi kadai ka bom dan chu ka jing shania param fi ka yeng jong fi kadai ka basator kadai ka bom dan ni waju sha ye kani nganda keren ni kani ngatarai ngam tip lang ala ne yam ngan pen I fi kandiat ngapa gaji sang klemot ngan keren kum ta ngan pen I fi kani kani kadai ka secret fi bon sien ni ema yeng para bom shania dan ki brio ki bom shania la ki khon ki shania ki me ki pa ulok shania ga lok shania yo lok bat nang ta den da haba pim shania kadang gijing tharais ni ongta bat ndakawan gijing tharais ni pi wek no gijing shania finlap kata ka yeng ka dega betlat kata ka yeng ka dega ka ba sator ngan bu dak ka tien ka ba setan undawan unrung un pun klomar tlim ka yeng namala da pi wek no gijing shania finlap pinum suk ka gijing pindot ya pin kuslai bin chi yopang but nga khwa nong fi kat no tam le la dangi klem da shania au blai balai pim shu shania au nu try na nu try de bu krau palat ubong gini kitien ubong shania hanga ngan penlong ka shania anga ngan le lut mangana dong senong wong ka kemi ka ba ai bun le joi khon ka laban klet I wa ka ka sin rei nganganum klet I pida le ru tau de blai ubal angi ka jingkular ka scam palat na ka bible teng ni klem la ngin shania ala de ni sngo man pat ka khle ni shania aga pisan da kala lut ka pisan ni sngo man klumar ni shania aga jinang jing start da ba ka jinang jing start jingi ka klem position jinong klumar nga kwa ngalong pi nga kwa ka ni ka por ba pinyo e ni ka point ka ba ar ka ta ka dei shishania outrai ka ba ningkong ki mau nong rim ka dei wat pen ku slai ka ba ar shania outrai ka ba lai ka bang sultanat palat ang ni ka dei wang ini ki tin ha ga lanong ka ba lai pinyo ka ba sa wang ha ga sam ka ba lai pinyo ka ba sa wang pen sngo ba ya la di outrai un ai ha me ya ga jingkwa ka do not chame fi umau nong rem ubalai jong ka jing shekri blai dei ba ka dei ni ban nang ya ni ka buit ber ka ta ka dei ban pensngau bahaya la di how try teng ni kwa ban yo shibon ki ka jing em reng em yo naman habang iyo kita ki engin sa pensngau bahaya la di kita ki ai dei na ka ta ka daw blai ai ka jing em jing
Fi duai fi ni ke kali blai klem ai fi ke kali nama pin num pen sngo baji ele dia baru try be pen sngo baji dia ke kali fi pan yo brio ya ke brio nama kata dau fi klem yo nama uyo i ba ke jing em ke jo fi ke pin sa pen sngo ba palat ele dia ho brio le ne ke brio pin num pen sngo ba ho try na ta de pin de pan ya ke spa ke po blai so yo i fi ba pin sa pen sngo ba ele dia ke pisa ke tingka pin num pen sngo ba ele dia ho try pin pan lo blai ya ke jing shikri blai ke krau blai klem ai fi na me penso baile dia gitu jing shikri pino penso baile dia hotrai fi ka ta ka de ka bang kwa ngan ong fi ka de por la ta ka de fi pa pino i ga jing kwa ka download jong fi no try ktin ka jong play ka ong penso ba delight yourself in the Lord and he will give you the desire of your heart ka ta ka de ka ktin ka bang sngot na ta ka ktin English un ai ka ta ka desire ye ka ta ka jing trang fi ong penso ba pen command ni la de pen sngot na ye la de mo le command na ka ta ka jing how try la da finangi gani pinyo ipin quite pin kya pinyo ifin roi ga met ka part ga jo fi pinyo iki ki tension ki depression bar khat kini let no fi iki preo man ta ki pin so bai le dia ha ga kam ga jam teng teng i treji jing trai na yo shuti dan ki preo ki na yo shuti ki kuslai na man ka jing trai jong ki ka de jing ka man ni ki nang ta yeng kem snot nat nang ta kem snot nat men shong baru try kem snot nat ik ngatuai men ta gi ba pin snot ho ni ki ba pin snot bai la dia try ka ba mat ha ka ba kum ka no ga jing kendo ba ga jing sham jong pi ngatuai bo blai un pen la ye pi ba pin snot bai la dia try na mala da pin nang ban pin snot bai la dia ha ki aka baro ki ba pi kendo ga jing finyo I klem da pan no blai un chubab ga jing jong pi pen sngo ba sngo hon baru blai ngan bo da ta ktin ro sngo hon baru blai dan kata ka jing sngo hon na ka bible ka ang ka jing real blai ka jing sngo hon kalau ka jing men toy ka ba kraw ayu blai un pelong I pi men ga ski ba pin nang ini mau jam u balai baru tahu de mau jam jong ka jing nang ba ka jing sngo to yak ka bangin pen sngo ba ya la di how try ngayon igi priyo ni singi na tiet ka mobile ka betumay hangta ka jinx ngo ba ka jink men retang shipor ka to kala yap no kila kwa sa daga way panda advertise sa TV dala advertise dagi way pigi model ang ta fiklem pet show pila wat sa daga way na ta ka TV pitiet ka ram nang ta fila pet shipor pila klet no piti ka kali ka ram ta shipor pila ngia ay ka to nang ta fi mo don ki bangia ayo priyo ka priyo ka kwa daki way pat ro ka taro ka don hi but nga kwa ngan ong fi ni pa balay na mabang pen sngo bahai la dia ki aka nga kwa nga nong fi ai bangin pen sngo bahai la dia try let's sing and you ai jing what if you can dia ka pi ga ni ga baktien ga ba pen sngo bahai la dia try ka kren e ga jing kamen ga jong play ka kren khambo ni ga jing kamen ga jo try ka ma ga jing kamen jo play nga kwa pen sngo bahai ga ta ka jing kamen jo try kam de ga shong ha ki aka ka ma ga jing im jo brio ong jisu kam shong ha ga jing dap kar hai ki aka uta kata ka de ga tien ga bu jisu kren ka life jofi ka jing im jong aba jofi kam shong ka jing dap kar hai ki aka kan mau ka jing kamen ka bang kren kan mau ka ni ka jika ka pen so ba ka kren ka jing kamen fi ka jing kamen ka jong try kam shong ki aka kam shong ka tp kam shong ka pisa kam shong ka jing nang jistar kam shong ka balang ka niam kam shong ka haka ta ka buram ka bapidan kam shong ka spa kam shong haki entertainment ka bapidan ka jing pen pernia pen so ba ka jing kamen ka jong Jesus Christ ke shanga don't know but haba ka don't know jong fi bleu kwa ba pinang man pensu ba how try da ta jing kamen go bleu ifi skap ngan pen ifi ko ka katu kan ligi nong rem ni saba haba ka bible ko pensu ba ila dio try ngan pen ifi ko benung kong ka ka bang kwa ngan pen ifi ko benung kong e ka dai bale pensu ba ila de da ka bi shakri yo play u David Wang aga kitab Sam la ngam bakla la da fikuli na gani kitin ga jong play u David Wang aga ni Sam ya gani kitin ngashi sultanat ya gani kitin ko ang Sam shi spar po arwang ngala kamen na bagi ong nga yang ni lech ga yeng jong try fi u khlempet so bahai la dia ga yeng sem u khlempet so bahai la dia ga budget ga chai bin Israel u khlempet so bahai la dia ga bor shi pai ga budan u khlempet so bahai la dia ga jing job thma ga jo onre wang ka jing so bahai jong ga da ga yeng ko jong try na daga Davy and Pinsko Pilot, Pinsko Baba and Shakrio play. Pinsko Pilot, Shakrio play. Kabaar, come no Pinsko Pilot, dear try. But Pinsko Pilot, dear Tien go play. Pilap bau David Wang, ngala kamen, ya habang a shamek, tin gijimeng, ngala kamen, kumutauba, sham, shibon gijing lute.
Fi kata kata ka pang khwa ka nang fi uang nga la sngo ba ga tin ga jong trai ko mo ba sham shibon ga jing lute fi ha ga testament ga brema ba brio ki le tma ki job i ga tu shinang nang ta de ki luti ga spa ga phok siar ga rupa ga jan ko ga jan sam wat ka bam ga di ki mrat ga masi ga lang brat ki ra e ki bat dan ki brio ki ba poy han to ki ba la shu i kum to ba ki le lap i ga tu jing lute bat ki sham ka de ga jing ka manu brio ba lap i ga jing lute namar mdan shu ba lap ban le e usu shum shu ra ba nga khwa ni tu pi utibet uang ngala kemen na ketin ke jame habang syam ketin ke jame ngala kemen ku tau ba syam shibone ke jing lute kapamon udan ke jing sngo ba ke ketin ke jong trai bale pim pin sngo ba na dia ke ketin ke jong play perkhat ke ketin ke jong play bro sis ni ai ke ketin ke jong play ani jaka ke no jong fi pule ni ketin ke jong play snap ke ketin ke jong play ni ke brio jong play ke bedan ke jing pin sle ai ke ke jing kemen ke no ke jong pi snap kata ke ke pin sngo ba na dia ketin ke jong play wali snap ke tu ke news ke penting figa bawan rak tangga ba ega bom shisha si phangla pen iga thama si phangla pen iga jinga yap si phangla pen iga ni ga coronavirus bakal jagum ta si phangla ong sa bakan wan sa ta second wave lani ga ta jing pangga ba ar ka ban sa telep si sho ko ba he nang tanga yu iga perkala ya tip palat ika nang tade ngani tu fi baro ka ba pi sngo pi pendap ila dia ga jing ku slide ga jing septeng bat nga khwa na pi bale pi nyat dot iga ta bar kho aga jing kemen jong try kan kersai na ga dot nut ga jong pi ya ka ba pin pinsko ba ila di ha ka jing shakri u blay but pinsko ba ila di ha ka ktien ka job blay ong ba ong debet ai ka ktien jo me ga ga jing per khat jonga baro shisni ta ga ka ktien ka ba debet wang ai ba ka ktien ka jo me ga ka jing per khat jonga baro shisni but pinyo i bala da finang ban pinsko ba ila di pinsko ba ka ktien ka jo tra ka ba lai na shu ai jing mo i bi linkat nang ni knang ba pinsko tho kum no pinsko ba ila di ha ka jing mani ka jo pi tra penso ba na ka pa fin mani kani ka wei ki lan fiu play ula bo a wei po wei brio i surging rai ula ai ki sim begin rai ula ai ki ding begin rai wa ki ding ru ki rai wa ka wa ru ka rai ya ka ban pen kraw yo try pim tep yang ini lagi brio blay ula ai wali rai hin ikal ka to ki jing rai ma rai ki jing rai love song ki bi kren japang ki ma nga kwa nga dong fi ki ni par nai rai ni ki to ki jing rai ki ba kren japang ka sneo ko sme japang samla nang ta kren japang ki e nga kwa nga dong fi rai ya ka ba pen money you blay na ma ude blay kin mau ka jing tmu ko bishi shan jong ka jing money kam ne ba fi money utrang ai bo blay kur khui pi le ki kam ba fi nai rai kum ta rai na maru dei blay u dei bu crow la kalong kum lo ka protect ka kla ka ni ka pretend re no blay u dei bu crow money u blay na maru dei blay ta ka ni ka tien ka bang ko ang ang fi ka worship ka bishi sha la ni ka ta ka tien ka bang ong mangi ka jing money habangi ong ka jing money haba fi money u blay wala money tang na mar ba fi yo ai kin ma fi ro yo blay na mar ba fi yo ai fi ro yo blay na mar ba jubab na ni ule ki kam ki kraw ya ta fi de pin ni ro fi de pin ai ngo yo blay hari ka jing money kadai ka higher speak la ni ka ta ka benta ka pa shi jrando la ni ka ba jille tam ha ka jing de ka jo brio shimat ba blay la ka dai pi ba pin snow tho ban pin snow ba hai lo try ya la de ho try na khwa pin nang ye ka ni ba pin rung shi ka ta ka jaka jong ka jing money ha ka ba na khwa ba pin pin snow ba hai le he ro rung shi ta money you try nga khwa ka nang fi la da pim nang ka no ka jing try bale pim try to ka jing try ka ba day you try day you try bala na firwai to jing right oh he is lord rung siga ba jilio you e kum no de try bala yap nan ta jang ap ta pi bala mi pat na jing tap but min tau shang ga kti ga man ga cat ga jo play but so one biang sin ga protei ya ga ban sin shara ga ni ga protei lambat ni nga khwa ga no fi money u kum bo long but pin you e kata ka ka pa pun sno ba ya de how try uni rem mau nong rem ubalai ubanga se snotona fi ni ktien mau pen so ba ga de try re ktien ga ba la ba no ha ga jing pule bible jonga na shem ba ga re ktien ga ba snotona palat ha ga jing pen so ba ga de try you let you yeng ga jong try shakri yo blay slok igi brio job igi brio so try
keren ni Gibril semua jing e jong play wala mi Gibril wala lor ni wala lor hap wala keren snew wala don por dan Gibril ko Gibril play ke don por ya ka pen snew Gibril jong play bani pen but nam ngakwa wala pen lap miet berkata wala keren snew Gibril jong play way paru brio ban pen long da kumoi pat ba mo ngakwa nganong fi kita bar ke di kam gedo ke kam ni tang kam gedo ilong suot kita ngakwa nganong fi mi sngi pen sngo bai dia try job Gibril shakri yo play nang ta de wat lap miet ke knyum mani yo try pen so bai dia ke tin ke jong try tong anom dan por pangan keren sa ito mau nong remu balai na marka nas ngotanat palat igani tong ini pen fi sayo mau nong remu besau mau nong remu besau ka bible ko ang kasam ka balai nyo na ka khat ka besan ka ang IT yala ka linti how try to shania ro u ti un pen long ka fi ni ka tien ko ang IT ka dan jing de ka jing shania na ka daw ha ni ka sam u klem la ban pia ban wen ni ka tien u ang biang sin IT la ka linti how try ba shania fi ka ni ka tien IT ba ka tien shania ka de ka bukra ha ba ang shania ka mat pi shania ha ba ang IT ka mat pi surrender lo ertan fi bread not ertan ila di how try kita ka ba kham krao ba ni ka tien shania ka de ka finang ban IT sindan ertan IT la ka linti ka mat ye ka jing ya linti ka jupi wala ku slide ka ban jag ka ban sa one wala chip tie ka future ka jupi na Singautan na nigtian ka ba ang IT la ka linti how try commit your ways unto the Lord. Kaong nagkaktian English, katagkatian commit. Fi kano ka ba piklam commit how play, ka ba piklam IT how play. Kadai ka ba play snot na nga siya ong Gibril barabor nga siya ong nagkaktian. Puli ye ka shiti ka ba ar ka jong Timothy ka lanang ka ba ningkong ka khat ka ba khat ar. Kadan jinga dai ba ka sam ka ba life nyo ka ba ngia puli mentan ka ba ang IT la ka linti how try. Naman fi ibin na puli na ka shiti ka ba ar ka jong Timothy ka lanang ka ba ningkong ka khat ka ba khat ar wang namar ka ka daw nga syaru ya kini ki aka penban ngam sngaw le ran kanu wana plenya pipisha asibon ki aka bat pi sngaw le ran ye kata ka pipisha aga jingem pi absu polang ne but khani jiti wang namar ka daw nga sya asibon ki aka jingem penban ngam sngaw le ran pi de balai namar wang ini kiten namar ngala itu bangala nget bat ngada nget skam ulong ubala ban da ban ri ban sumar ya kata ka bangala IT ho hamar kata ka sngi sya ngalong fi ya kata ka pa IT kata ublay udan ban kit klik namar kata ka daw la da pim nang ban IT ublay umla ban kit klik IT ke jing em ke jofi ning kau IT lot ela ke jong ke jing em ublay tip lot ke jing em jofi IT ki khon ki kti ke jofi how try blay tip lot ki khon ki kti ke jofi IT lot you lock ke lock ki me ki pa ke yeng sem khon ki kti ke yeng ke jofi IT how try IT nai kam try haba ong IT comment how try bread how try IT how blay shane how try kini ki ktien ka mot ka wai ki ktien ke dai what num kam try ya ke eru lada fila ya kata ketien kata ka dega jing shania kata ka dega jing IT ga bishisha nai kam try la ga jing nai kam try ga pisa ga bidan nai kam try ki khon jong fi nai kam try ga lock you lock nai kam try ki kmi ki pa nai kam try ga yeng ga sam nai kam try ya ga jinga jista ga kali ga put ga pat ga jinga pateng ga jong fi bar ga property ga jong fi bar khat nai kam try ka ek eru lada pim kam try what kam try ga bala what kam try ga ngai wali kam try ga jing secret play ngim day satya ban kam try try jisu day balong try lut ye ek bro but la dama ulang try pi shania lot pi IT lot pi lap haba pi IT ha jinglong try jo un kit clear haba ulang try mo teng ni long try mangi sibon ulang try mo utang khndiat nga duai men de sngi ba pins ngau tho igene bo Paul wang ini kitin wat lang asya sibon ke pen man ngam ngau le ran ka bening kong naman ngala itho ye utaw bang ngai bat ngada ngai skembo long bala ban da ban ri ban sumar ban kit kle ngan bo dag kitin ya kata ka bangala IT hu hamar kata sngi teng klem IT play la ban kit kle ngai yai ban ni kata man dag sngi ba finnang ban IT lati how to write tagad kitin nga ba nga krene figa basaw maunong remo basaw tangini pe so maunong remo basan nakini ka ju kitab samhi kalanang ka ba live nyaw tangini puli na khat ka ba nyaw ko ang ini ha kalanang ka ba nyaw tangini puli ni kalanang ka ba nyaw o ini kitin to shong that how to write
Fi kita kade kten ke bang ko ngan pen e fi mena gesi ke ba nyo de fi gane gade ke ba la da fi puli ba hai gane ke sam ke ba life nyo nganut pen ong men sim jo play we alam yo ni prio o ye gane ke sam kala man de ke sam ke jo David but ngada nget kem ba gade ke sam jo David nganget men sim jo play we alam yo David ange ba un hikai ye ki kon Israel ya la di le yeng ba kabaning kong uhikai shua banumpan kuslay la di na markiway kabaar ban shushania hotrai kabalai ban shupen sngo bhai la di ngano bano men sim jomle nang yalam kat ba unang ruai kat ba unang tho kat ba unang keren kabasau ban IT la di hotrai kabasan unang poi shi kham jilio ge jede ber ble wang kabasan tu shong thai hotrai ngada sngotan mat ikata shong thai rest in the Lord shong thai hotrai teng teng shi ong kum ni nginum yo ja thai ta du ngina yap dan gibri bang rest in peace RIP nara ding fnai bri bar khoy bu jot bremba mau ba im lengkar ba im klumar ba ben blairu tanamar bu long pristan bu ding fna tho na khaman RIP kabamot rest in peace fi ke ga bangamot man ong fi ni ko par uchi tho rest in peace nama wali perkhat ikata yo ki klem rest in peace nama baki klem pediang yu Jesus Christ shuai ga bagen ya nga kwangan ong ifigan mau ka rest in peace kam day in dala ya hat ngin chong type junam kandan ka jing ja type ka bashibon ngala kren la ka video ka bala dep ya ga sabaton ka bashisha hegan mau ka ni ka ba rest outrai kadai ka ba kraw palat na ka jing lang sim kadai ka jing yai lenti ka jong ki briu ki bala nang ban poi sha ka ta ka kertan jong ka ta ka jing la ban shani alot outrai fi nda fila poi sha ka jaka ka ba fila yu jat hai naki eki e baro but pikrem ktakhli shu ag jingem nda fila poi sha ka ni ka lunang ka ba life nyo ka khat ba nyo ka ba David u ong to shong thai outrai nga kwa man ong fi kadai ka ktien ka ba kraw palat kadai ka ktien ka ba kraw palat la ka day ngi bangin nang ban shong thai outrai anu panong ka jinglong mun sim ka ba kraw palat au brio kam dei bo brio yo khon yo sait yo le yo mau yo min sep yo jinjar kam dei ta pe teng teng ki brio ma re pe nang ta yo khon yo pen bun kam do bam tip show nga kwa na fi ga ni ko por wat let bun kam palat adu ba fi du no ye ga ni ka tien ba fin jat hai ba fin shong thai nga sngo tanat bo jisu adin bu dep le ga kamba ki bo bon nga ni tu fi ujudan ga por ka bo shong thai tangan chipin i fi ni ko por nga ni ko bible na sengan chipule fi kindiat kana bagan chai fi pi puli na ka kitab ka gospel ko jong yanes kal nang ko sao ngan puli tang ga khat ga ba henrio ka ong hangta kaladan ka pukri ujakam u jisu na markata baula thai na ka ta ga jinglai wali klet u jisu ru kat budang don ne ga perthai u thai but habau thai fi puli na ga bible u jisu habau thai u le kum no ka ktien ga jong blai ka ong ula shong thai ha ga ta ga pukri fi nda fi thai chong thai ta kalong simple kereka nongrem ko belong ko besuk palat nda fi la thai te chong thai nda fi la thai pidang ye khon te fin kalon na go yusni na ga ta ga dau jisu habau thai u shong thai ta ma ken ma ga jing shong thai kam de ga jing shong jai tu ken ma ha bang ong shong thai kam de shi le suk le jai tu le suk kum to em kam de u jisu ang ne aba u thai tu shong thai tang ba habo shong thai ngani thu ifi udana ga plan ga jong play u shong thai jan ga pukri ga jong jaka udan ga plan u phai ga sunran me gani thiet jing bam ji shnong namat nda ula shong thai un se yo kindu e ga brio bat u se slok bakan kala long ka nong job e ga shnong samaria baro away fi nda fila nang man shong thai pinyo i u blay un tray un wan ra e ga brio na ga bata jong fi ngayo i ga si don ki brio ki bam nang e ga jing shong thai
ya be iban me penroi balang le ya be sto le ya rong sto le ya slok sto ban baka jing tumu gade tangkum no ban wan ra e brio bikin pai shu trai ban ban mo ka jing tumu de bikin pai shu trai bikin rong balang ta ka de ka bangayo I kam maka motive la ne intention jong ni he gini gisni bangi perchang ba de khon ban excited ban be ban ni wa ni brio bikin le kum no de ta ban slok bikin te bitran re bikin rong balang bangi ni oban pen baptis siki ba bikin kelalong gid khat balang malayu baka balang jungi gende ka kraw ko ba he ngadwai bagata ka khlem dan na nong rim nga khwa ka nong fi ka khlem dan na plan play kita fi yu yang ne bo jisu la tat na ga jinglai u shong thai u klem shong jai tu u shong thai dein da u la shong thai kal bodang ya u klem kan du ini no dein da u shong thai u blay wan ra igen igen nong samaria ne fika ta ga nong rim twai ba menta ga sila da finang balan ban shong thai ga jingkular ga job blay shong thai ga ta ga jingpin sno ba ju bi o blay shong thai abo blay la khat ifi long jat hai mo bi u jisu wang i ta ga gospel go Matthew no khat we ko bar bunyo or prawo wala hanga fi baro ba thai bi kyang ga jinken tinga na ga jat hai bon sin ki klem jat hai ngi khon ngi excitement ni dan competition mer ki wei pat ki niam mer ki wei pat ki jing shakri nga duai me daga singi waji dan competition para ma phiru pagi yin ki sam pa si para si yin si sam katakan pendo thia ai pi pen jar bi binom yo ja thai what you dan competition chong ja thai na pila nang ban chong ja thai blain wan ra igini ki nong samaria fio i ne u jisu ndaula thai u shong thai ndaula shong thai finio i blai un sedang ban trai kita ka dai ga bang ko ano fi u blai u trai nda hadin ba fila shong thai nda fila shong thai ma pi un sedang trai u blai la da pi trai ma pi u blai un shong thai yo ba hai kita ka nong rem ayo idan ki brio ba trai ma kin da ong no o trai dei ta ma khlem ma ngam long na kwani fi kat ma fi dang trai ma fi u blai yo ban trai nda fila nang ban res da ga jingai au trai fini hang tau blame sedang mantrai kata kali ketian ngakwa fin shong thai jisu pipulino marcus kal nong ko sao ngas ngobenot ngahapan penkut no rai dan chipini fi jisu kal nong ko sao le jingle kiu ga liang fitip moi ga tu nu shong ga liang ka ki ke eriong ko bajur daki senran ki pen mo ki persang lenong besar dur khat balai besar jong marcus ka bible kong kala ki ke eriong ko kraw ga jing al plung kala palo ga liang khat ban sependap ika ula don tu dong ga liang bo le yo thia ga sing kle ngai sai sngo bang ni kata u jisu yo thia ga liang na kwa ga no fi u yo thia u evu be yo thia aba ga eriong ga ki apo ga duriao ga duai me ga sngi ba nga ma fingi ni yo ni no rem dongin shong thai au trai mjulele mat ia don eriong ro res shong thai pinyo i ka wei naki bapila ia ka ban be yo setan nagi yin jong fi gade bapinang ban shong thai baru try la finang ban shong thai baru play setan pet ya namo setan ude bom yo ja thai ubu shu shang makia sheneng shalom bigun ma ko por jong job u le cho play play kuli u setan wang me wan nang no ba chenu men lai u setan wang na ka ba mare sheneng shalom na ka ba shang makia sheneng shalom apa te vi u setan de ba shang makia de bom yo ja thai Madene ta daw kwa inga ba de fikum ki kristan ba ngiru nginia ngino mi ja thai nga duai me de sni ba finia ba du play ja thai ba du da fitre ka mo play fitre smart kan ga do kan mau ba binum klan igni kan rem ba fi devin dan ge jing ja thai ge jing ka ba rio ngam tip la ngala dengan pendap dengan percamban pendap ika umau nong rem ba rio nga sotana ini ga sam ka ba live nyo fi ngini pet biang ni mau nong rem uba rio sengabangan pen ifin nyo tali mau nong rem uba rio ude ni uba ong ga khat ga pra sengap kan puli ga ong to why no na ga jing bitar ban ino no e ga jing pat shlawat pen kuslai la de kalam tang shaka bales neo kata ga umau nong rem uba rio why no na ga jing bitar ken no ban bitar kanungan apeleng jong fi ngap ini ga jing kran jong ha Fio iwala fi shakri play kan no fi kot aga jing bitar ban abaga jing bitar ga don nda habaga jing bitar ngan ong na ga ketian fi shakri play kan no jing lo men sim jo pi ka kio kan no fi nget ga jing kular fi worship him money fi la poi pila IT le de fi la shania lo do try fi la kamen bat pila suk pila yo jing pen sle fi la kamen pila ma fi la yo ish bon ge ke pila persang ban le ga jing em rai
khát độ phi bơi hay giang bạn ngăn như thôi vì ship hàng đơn ki khi bị già cái chính em trong phi bạn đã phi lẹt lướt đi cái bar khỏi cái kêu cái chính đầm cái chính bitar cái kêu độ khli bạn năng ta để cái chính bitar cái wan cái chính em trong phi đã cái chính bitar ngăn như thôi phi satan uyo bạn đã have phim lại bạn control bạn sân share cái chính bitar cái pen khôi lướt point như cái chính shania trong phi như cái chính pen single pha trong phi cái chính IT trong phi như cái chính show tight trong phi bar khỏi kanyak lut point ki mau nong rim bar tu bang la hikai fi bro mene ki sukut lut la da fikram nang ye kaban why no na ka jing bitar na mala da jing bitar ke yo kapan klumar lut supai lut ki tibi supai lut ki miet ki suki ye yang fi mo issue ye men sao si mong si klumar lut ki si hat lut ki jing ta ki jing ber bar khat ngayo i don ki yeng ki ba ngale rongum to na pet su klumar lut ing sa no balai kami ki jing bitar Bana kami ke jimbitar su jot e ki jan su kulumar pinlap nga kren kita karo kom ke jado andre haka ba jamin sim bitim nam su pralot kita ki jing kemen ki jing shikri blai kita bar khoi nda ba ke jimbitar gawan na kita daw la da pila men ta ke sngi ke way ke dai naisha ba ke jimbitar kan sin shar ke jing im jaw fi I kita dai bang ko ngan kren man ngamyo si bun ke por ke jimbitar on ka bible kam jupen long ka hok ka jaw blai Fipuli na gashiti shigi Ephesus, tongan shipuli kandi ate gani. Gashiti ga jong wapsul Paul ga bukren na gino Ephesus kal nang ga basaw. Pet uang gini giktian na gal nang ga basaw ga khat ga ba arbun re uang to bitar re wat le pop but what I ba ga sngi kan sep no ga jing ki bitar jong fi. Limni what I jaka yo setan. Fi ga ta ga giktian. Ga kwa ga no fi setan he man banong u apsul Paul de briu snut ho ba yo setan. Nama de mu bu yo I setan bat nang teng u dan ke jing so tho ban IT ki brio setan no setan de ba up itang ko no yo trai ki brio bat vi yo I ang ne setan e man pa no am so pol ang ne u so tho yo setan ha ke ni ru ko mo to bitan re wa le pop what I bag sneak and sep no sneak jing ki bitan to piko mo I be sure ban sep sneak pen bet no pan map no mar ka jing bitan ga wan what le replay what le phim de ki angel ke jim pitar ka don be nda ba don pen pitar re what le sha ba ke jim pitar kan kut ba pen bu not ba kan long ka jing thang ni fi ba pinum la pi thia ba ke jim pitar wali lem ta pen wai no ke jim pitar jo fi ha tang ha po shi sni de ba fi pan ma pen be no na mar la da film ai la da fi bitar sa ba fi bu not fin lam fi ai jaka yo saitan ke jing saitan de bu yo de ke jim pitar Fipuli na khat wa life ho you ni sa ni kitab Ephesus shiti shi Ephesus ko lang sa wa khat wa life ho wa no wa what pens no si fi yo min si mo ko jong blay daw bala shan sharp if you do ta si jong jing su spa blay wa what pens no si namar min si mo ko jong blay so si abangi ni pi ga khat wa life ho wa bread not na fi ga jing thang baro ga jing ki bitar ga jing bitar ba ga jing kau ba ga jing kran ben lem ba ga jing pens ne baro ba to long fi ga be ma fi ka ta ka de ga tien ka ba ngayo in ka Bible ba o apsu Paulo hikayangi bangi dai ya ka bangin sha satyada leleru ya ka bangin ma bangin aila ga jing bitar ha ga jing em ga jing fi ga jing bitar ka dai ka ba e palat ha ga jing em janga ba jong fi na do mata singing to ai bala la ga dai fi pindu nia pindu lat pindu chakayo so tar ga dai what la da ga la dai fi bitar to ai bo play unai bo fi ga jing ai ga cho men se ko job len plai fi pa pinum bitar man da fi bitar fi pen so si yo plai mi ki ten si mi ki chingle mi ki ten gi sneo kulumar kai gi jingla men se ko jo fi da fi bitar na ka ta daw ma nong rem u ba henrio u ba puli na ga sam ka life ni yo dai u a David wang gi ni ki ten to why no na ka jing bitar la da fi la ban like na ga jing bitar pin kam du na ro jing pang de ga jing bitar ka pen ki blood pressure ga jing em jo fi dega jing bitar ga ba pelong fi fi ni wang ija jing pang gi ba haru ko na ta ga daw ma ta ga singi ga tuai po play un pa life fi ba fi ni wang gi ma nong rem baro nyau tali ma nong rem ba hen riu dei why no na ga jing bitar kala ong fi ba fi puli kitab jing ken kala nong ga khat ar khat la ga bible ga ai certificate yo Moses ko o Moses de brio ba jam no tam na gi brio baro kat no gi khoni Israel gi pen bitar yo ndre kulam bitar Rai uniu brio bala ai certificate ba bitar uhaba ga jing bitar fi uhaba ga jing bitar na manda fi pule ga nang ba arfa ho kitab jing ken nda ba ki kon ser ki knyum aba kim yo bleu an krani mausiang
Moses yang jrong tu maus yang daga jimpitar bom tu maus yang arsian ka kami indre blai usnosi baru menom yo alai chikarikanan namar ba me bom arsian itu maus yang namar haba me bom arsian kamot me klem ko ngu e plan ke jonga me pen feel ke plan ke jonga daga jimpitar nga duai bo blai un ya dai fi pinom pen feel ke plan ke jonga blai daga jimpitar kat do e ngan pen fi nu mau long rem u ba nyau baru tahu deh ubah Bible ko ong kini kitian singap ha khat ka bakhandai ngan pudi ko ong nabai ki nong le sniu on ot no hen rei kita ki ba up hotrai kinyo kenti ye kuri ngam don por jungan kren sipang kanin rei mau nong remu ba nyau deh up hotrai figani ka kitien ka deh sngot nat palat ka Bible ko ong ha kitien ka jong trai le fi puli kitab Isaiah barong ye tip igani Tien bar khat bro ngi se yo snow gane na kwa ngana fin ringim jula Bible kong ha kitab Isaiah kal nang ko saw kho kong khat belai po wat ki samla kin snow white bet kin snow thai bagi rang samla kin kelon khai and regi ta ki ba up kmi how try kin pen thamai bor kin her se jrong gi thap niang gum gi pukni kin mare kin om snow thai kin yat be kin om snow white ngat wai men dag sngi bo play un pen long gi jing im jong fi ba pinom khuslai ge jing im ge jofi and rei ba pin tip ye ge wai ba pin nang ban up how try play udan ni ga ban jubab ye fi la fi nang ban up ka ba ko up how try fin yo kan ti ge ri ga duai men ta ge si ba kani ke ktien ge de ge ba krap la chu up how play o ju kur ki ba pin jrong ba pin he ba pin mo pinom la e ta kan mau khon jong fi fi kha pinom la pin ke bun jrong mo ne chu up ka por ka babiang su sa chu le tang ka duty ka de bin le ndak la dei bun san mun he mun sngai mun jurong mun long brev ni un long hi ta ka de ka lenti play wat ju kurki ek wat ju thaulen ti de la di hi up how try la finaban up how try pin yo boro na makita ki ba up how try pen tamai bor ki bat ka bible ko ang ki ba up how try ki ni yo kan ti ka ri ha ngam dan por shu na kwa nga nong fi ka ni ka por tungin nangi ki ni ki nyotli ki mau nong rim jong jing em na gane ke sam ka balai vin yon ru khat bin kong ru khat bakhandai nan chi pen ong biang si sen wat pen kuslai la de shania outrai pen sko bahai la de outrai it la kalan ti outrai shong thai outrai why not na jing bitar up how try kita gi nyot ligi nong rim ke bang kwa ba pin shakri outrai na du mentak sni ba pin yu ik kamba ka jong play to play kur khu fi pen tri kameni ke tim ke jong play puli ngap ha legend mot but yais ngap bon sen play kur khu fi to ngan duai ku try ha ni ko por nga ai ngu ime bangala ai ni ke jingi kai bro nyot li but nga nget ken try ga ni ga de nong rim ga scam pala ga jing shakri play but ai begini ke brio baro ke yo snow men ta gisni yani ke tien ge jame kinum ki jing mat ga jingam kinum ku slai kin yat ke brio ge job ha be nang man pentri kam ye gini ki nong rim baro nyot li ge badan ga tien ge jame try ngi ai lot chimi ga puram ha ke kerteng ga dong chi su ni tuai amen but amen. God bless you.